Ka Khliehrangnah kaway na kisnong ha West Giant Hills, klayo ya kyrdan kabalay ha ka Best Village Panchayat, jong ka 5th National Water Awards 2023. Ya kani ka khuslam na samda CR Patil Menteri Jal Shakti, katba ka President kari India ka Draupadi Murmu, kalapli ka jingalang kabalapulong ha Vigyan Bhavan, New Delhi. Ya kani ka jingalang lapulong daksanat Jal Shakti, Department of Water Resources, River Development and Ganga Rejuvenation na kabenta ki kyrdan baper haka lang pennek pensa ya ka Ya kini khusnam la ashi ki lai pra ki nong job ki bakantop ya ka Best State, Best District, Best Village Panchayat, Best Urban Local Body, Best Water User Association and Best Civil Society. Ka Khliehrangnah kalayo ya ka jing itu halor nuksa ka bayde ba ka jing tre borba ban pennek pensa ya ki kiwa ka bakantop halor ka jing pentamai bat pen imbyang ya ki arpo teli ki telong kata ya kumba khat saw teli ki po liu bat riu teli ki wa duit. Kibor penyat chnong kelas naru ya ki pung balati ki bala un pelang hadu arja saw spa cubic meter ka balakan tiu ru ya ka jingdan hapo ka kendau jong kate ka jaka. Habaya ro ya kate ka jingjob umentri rangba ka jela Konrad ki sangma ulaong. Ka ai ka jingkemen ka bakraw ya nga ban ai kuble ya ka Khliehrangnah West Giant Hills ka bala yo ya ka kyrdan ka balay ha ka National Water Awards 2023 ha ka kyrdan Best Village Panchayat. Kani ka khusnam ka de ka jingmi na ka jing persyang ka bakraw jong ka imlang salang ban pentrikam ya ka rukam penyat ya ka ka bane bat ka jing kula jong ka sorkar ban pentikna ba ya ka jing ai ka maryang an pendon kam hok bat da ka jingkit clear. Kum kani ka jingatri lang ka ba peteng ha pedeng ka sorkar bat ki pat ba kan pen bahaya ka maryang bat kan kentiu ka jinglong jingman. Ya kani ka khusnam la shimda ulam luti langstang wahe shnong ka Khliehrangnah West Giant Hills bat ugunan ka DB IFS Executive Director ka MBMA. Ka Khliehrangnah ka de ka shnong ka bahap ha ka Project Community Led Landscape Management Project CLLMP ka bala baiting ka da ka World Bank bat ka bala pentre da ka Meghalaya Basin Management Agency MBMA.